Shobhayeng in Shim Galimbar, Ching Sang the Galimbar, Lai Spa Life and Rew. Lai Spa Life and Rew. Hak katanguk pa badukun badaman sem bakod. Amen. Kajingi jung trai jungi Jesus Christ bad kajingi jong oblay lembat kajing selok jong omen sem bakod kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ. Hakene ka step kasnyutrai lajya kabalai puway. Kabalang kakot kawereng yai pi ban pusan ya kajing it kajungi yoblay. Hadu kano sisya mga ban mapi iwe pa iwe ngi it yoblay. Kanay kaday kahukum kabaw blay ulay yang abadi pi. Kanay kaday kajing kot kajung u yang abadi pi iwe pa iwe. Hato mga mapi sisya ngi it na em yoblay nadu kadanod kajungi nadu kamansim kajungi. Nadu kajung mud kajung perkat bat kabor kajunga kajung pi. Bayole se ha kajung em kajunga kajung pi ngiklet ngilendet ngim nyu kor ya kane kajung khot kajung blay ya kane kajung dawa kajung u bang yidei ban e ju. Den matakadaw ha kane klemat to ken ko hanmen ko para ngin pai so blay. Ngin ong halade marway nadu menta kasngi ngan e tang ya u hi marway. Day tang mau bangaday baned namar kat kebangadan ha kajung em kajunga kawan na u. Ngan pendabhok ngan penurlong ya kane kajung doa ya kane kajung khot kajung blay.
ko hanmen ko para hakane ka step token ngin penmap nautrai na ka banta kito kipor ki khalmat ki bamanga mapi iwe paiwe ni lalandet nangim nyukor ya kane ka jingi ka jungi yo da ka jing snuse ka jing kuslai bat ka jing kloi ka jingi ban penbet no yala ka jong ka jingem ngin phai su ngin penmap nu lengba ka jing duai ka jungi nadu ka danut ka jungi nga phla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para da ka jing perkhat da ki chen da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrau e jonga namar kata nakarpa de kamaria bakhoj kabayaisa katei soti ya kengel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai nakabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalma piki pop jungi unyalam yangi sha ka jungem bom juk bom jukod duai hakane kamas ngi duai na kabanta I Matilda Carbani bat I Tiffany Carbani ki barake ya kasngi kha jungki manta kasngi ngi duai ba kinang yo ke jingko ke jingkia Oblay try kan rad nang kurku kurdo yaki lengba kamet ke bakoi ke bakia
berkum juru bakinang la susu ban ej ban sakri ya ublay langba kajung em babha kajung ki ngi duwai ru nagbanta kaying kasam jungki bar ro khoj ki bahing imei pa ki kon ki kti ki jungki bakin yo ya kajung koj kajung khia bakin yo ya kata kajung ai kajung kerku kajung blay mat ngi duwai ru nagbanta jong u rilangki karbani bamuru nang yo kajung koj kajung khia akaleng kamat berkaman sem berkum juru bau nang la ban penlej jeng mut bha ha kajung krekod kajung u kham tame ha kajung pen kre jung u ya kajung khot kajung blay ngi duwai ru na kabanta kajung jatha jong kaman sim jong i dorman sengsiang malisan sangma starting rangrin swingli rantong kresmila rantong bat ke dalin rantong ai boblay unai ki kajung jatha bom jukut Koblay badan bor baro bat bais nei ubada kajung aisbon jong mehi kiriungay jong me kila bantrua hame ya kajung sakri kebadai bat kebadan buram to angi kerpat yame bangin mare penkloy klem jentut syakata kabame lakular dautrai jungi Jesu Kristus ukon jong me ubayim bat basan sya rengkat bat me ha kajung long kawai jong men simbakut ublay junom la junom amen. Kajung pulih kitab Deuteronomy Masa solak kerana kipat ba uang Ucap tinggal terayu belai jompi Wapi berukun jompi berukun kseu jompi Taga barke baru asilintar kajung im jompi Ya ki ain bagi hukum jong u ki bangal abtha ya pi Wapendup Islam Tuskap nambar ketau ke Israel Bat to pikir baha banle ya ki Kumta pensak man baha bat pensak roy sapar shikadai Kumbau terayu belai chungki kepat men jompi ulak kular ya pi Hakata kari kabatu ya kedut berkangam Tusha skor ke Israel terayu belai jongi Ulong tang mu terayu bat pen i yau terayu belai jompi Ta kadono jompi baro Ta kamansim jompi baro pada kabor jompi baro Pagini kiktien bangap tha ya pi menta kasi Tori kendong agrono jompi kaktien jong utrai Nagasam khat pra kan bar en riu spa kan dai pel en riu spa kan dai pel
kajing puli na kachithi shaki Hebrew. Ko para kilingdo jong jutang barim kiladon bungut namar la khanglat yaki da kajing yap banne sa hakakam. Henry Ukres ubat sa yala kajing long lingdo namar ba uyai sa junom. Namar kata ula barabor ban pen ya kito kibalet sejan ublay lingba jong u namar u junom banya sa na kabenta jong ki. Kalong kabaday bangindon ulingdo rangba ubakum uta ubakhoy ubaluyloy ubam betingin ubalapin kerpang na kinong pop ya ubala kintiu halor ki bineng mau dan kam kum ki weipat kilingdo rangba banturwa jing kinyaman kasi ningkong na kabenta ki pop jong uhi matnang tapat na kabenta ki jong paiba ya kani ulale tang shisin le haba ulaturwa ya lade da shisha ka an kathong ya kibriu kum kilingdo rangba ringkat bat ka jing telot jongki Henry Kektien jong gajing smai kabalawan kam hadin bania ka an kathung lingdo ya ukun ya ubalapin janai shi junom Kektien jong utrai Sngeu bhayeng Manlagapor bapinlong ki babit panyang kakmat ukun ubriu Alleluia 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 Utrai dan ringkat bat pi Ringkat bat piru kajing pulai na ka gospel bakut kat kum o Markus kaburam hame ko try Hakata kapor, uway nag-start an ulawan sa Jisu bat ulakali yao. Kaya kahukum kabanengkong nabaro. U Jisu la jubab. Kabanengkong kaday kane. To shaskor ko Israel, utray blay jungi, ulong tang mau utray. Bat pide ban iyu, blay jong pi da kadanod jong pi baro. Da kamansim jong pi baro. Dakajingmut jong pi baro, bargabor jong pi baro. Kabaar kadei kane, pidei ban ya paramarjan kum yaladehi. Omdon kanu kaweipat kahukum kabakam kraw ban ya kine. Utaw stat an uloong hu. Kadei shisha konong hikai. Melakren ya kabashisha badon uweyublei. Baomdon weipat light nau. Bad ban iyu da kadanut baro, da kecingmut baro, badagabor baro. Bad ban iyu lau paramarjan kumba yaladehi. Kabakam kraw ban yabaro kejingknya tang bad kejingknya. Bad habau Jisu ulayo ba ulajubab kabastat ulaong hu pim jengai na kahima ublay. Hadin kata omdon banut ban keli shu yau. Ka gospel utrai. Ka jingyaro yame ko Chris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ. Kene ke jingkeli ke ba une Farisi ukeli hau Jisu mantaka step ngiru ngihaban keli yalade ha kene kasngi kumbok keli mau Jisu ngihaban keli yalade mantaka kasngi
kine ki jingkali hato pi nem ya ublay hato pi nem ya ujisu hato pi nem ya uparamarjan jong pi ni haban kali ya kine ki jingkali halade marway amdai tang ban kali ya kine ki jingkali hanrei ngi hab ban ai ka jubab ru kum ju hato ngai it nem yaw blay hato ngai it nem yaw jisu hato ngai it nem ya ki paramarjan jonga lada manga ma phisisha ngi jubab ya kane ka jingkali klempep ngi labanong ba kajubab kalong ka ba fail ngim laban yo pasmat yo lese lada ngi karek lada ngi pej khme ya kajubab ka ba ngi ai ya kine ki jingkali hato shisha manga mapi ngi nem yo blay hato manga mapi ngi jishan em ya ki paramarjan shisha kohan men ko para kalong ka ba snusi hadu kata lada manga mapi ngimla ban ai ka jubab ka babiang ya kine ki jingkali hadu kano shisha ken galong kata ka jingdon kam ka ba manga mapi ngide ban jubab ya kine ki jingkali ka jinga e ki jingkerku ka ba manga mapi ngi kwa ban yo ha ka jing em ka junga ka jungpi ka shong ha ka jing pendep hok jongi ya kane kajubab kabangi lakili menta lada manga ngai joblay lada manga ngai yaki paramarjan ki jonga klempep kajing e kajing kerku ha kajing em jonga kan sawan urlong lada manga mapi ngimla ban i joblay ban lada ngimla ban i yaki henman ki para kajingi kita kajing kerku kajing e ki bangi dan kam ha kajing em dalele kimwan urlong ha kajing em kumno kenya laban yo ya kajing ai na ublay ban na kiwe lada ngam don kajing i ha kajing em jonga lada ngam i yo blay kumno kenya blay laban ai ya kita kajing kurku kebanga kebama pi pidon kam ha kajing em dalele kinom wan hiar kinom urlong kumno kenya kwa ngakmilanti kajing i kajing ai kajing baha kajing sebun naki paramarjan ki junga naki lok ki jor ki junga haba manga ngamdon kajing i yeki haba nga ngamdon kajing i ki jung yeki komno ken ngalaban khmilanti komno ken maki kilaban ai kane kajing i yanga din matak daw ngong yepi ko han men ko para ngim laban yo ki jing e ki jing kurku naublay kajing it naublay kajing isnay naublay lada mangahi dalade ngamdon kajing it yu komno ken ngalaban yo kajing it kajing isnay kajing baha na kiwe lada manga ngamdon kajing it yaki bonsin ha kajing em kajing a kajing pi ngilong kumne ngi khmilanti baublay un ayanga kabangapan bon sen nga khmilanti nga dawana u bama u nai ya barok kibanga dan kam ha kajing im hanrei dalade pat ngam semdon kajing it ke basisai u ya lade pat ngam semdon kata kajing buram ya ki hukum ki baul ai ha kajing im junga dia lade pat ngam semla ban im kata kajing im ke bama u udawa yang ngaban im haba manga ngam le ya kine komno ken ko han men ko para ngila ban yo ya kine gijing ya gijing e no blay gijing isnay no blay gijing kurku no blay kumju ha bangi pe ya gijing ade junga bat jungpi bat ki hamen ki para gijing bat ki para marjan gijing ngi kwa ba ki we kin e jinga ngi kwa ba ki we kin burom yanga ngakwa ba ki we kin ai gijing rap gijing krishan yanga ngakwa ba ki we kin snuthu yanga hanrei yala depat nga kabrep ki khmat hanrei yala depat nga khangno kadanut ka junga nga khangno kamansim ka junga nga khang ya ka jingmut ka jing parkhat junga ban snuthu yaki nga khang ya ka bor junga ban i yaki habanga nga khang ya kini
ban le ban e yaki kum no ken nga khmelenti yaki we ngi khmelenti ngi kwa lada ki we kim a yangi lada ki we kim snuthu yangi lada ki we kim e yangi pen ban ngi tim yaki pen ban ngi kno yaki hanrei yala depat ngim long ki bakloi den mata kedau ko han men ko para hakane kesngi ngi habon snuthu ken hakano kurkom ngi dei ban e joblei ngi dei ban e joblei bat ban e yaki han men ki para ga jungi kumbang yos ngeu ujisu ong ngi dei ban e joblei nang kong na sabe nadu kadanut jongi baro kabar ngi dei ban e joblei nadu kamansim jongi baro nang cha paruang ngi dei ban e joblei nadu kajing mut kajing perkhat jongi baro bat ngi dei ban e joblei nadu kabor jongi baro ujisu klemong yang ai pi e joblei nadu kadanut nadu kamansim nadu kajing mut kajing perkhat nadu kabor jong pi hanrei baro uang e joblei nadu kadanut jong pi baro e joblei nadu kamansim jong pi baro e joblei nadu kajing mut kajing perkhat jong pi baro bat nakabor jong pi baro kabamut kajing it kabanga kabamapi ngidei bandon hoblei kadei kabapura kajing it kabamanga mapi bang i joblei kamdei bandon jings dang ne kamdei bandon jingkut kamdei bandon kata kajing theo lane kajing ong la biang yanga ban i tang kane ngayu tang kane hanrei kadei kajing it kabapura kajing it kaba klem theo kajing it kaba omdon jings dang omdon jingkut kanai kadei kajing it kaba blei ukwa yanga bat yapi ban ai hu ko hanmen ko para kamut ayu ken kajing it kaba ngama pi ngede ban it joblei nadu kadanut jengi nadu kadanut kabamut kajing it kajonga yu da kata kajing sneu breu kajonga da kata kajing sneu rublei jonga da kata kajing kwa kajing trang jonga baro ngidon kajing kwa kajing trang nadu kadanut ngidon kajing sneu kabami nadu kadanut hakajing sneu breu jungi hakajing sneu blei kejungi dei mata kedau ujisu uang yang ayapi bangidei ban e joblei bangidei ban e ujisu hakane korkom ailut kat kabangidon kajing sneu kejung pi kadei bandon hoblei kajing sneu baha kejung pi kadei bandon hoblei kajing kwa kajing trang kejung pi kadei bandon tang hoblei hanrei bon sin pat mangamapi kajing sneu kajunga kajung pi kadon hakane kaperthei kadon hakane kajing sneu muja jong kaperthei hakajing sneu tenat jong kaperthei hanrei jisu ong em lada pidon kajing i yanga nadu kadanut jong pi baro kajing sneu kajung pi kajing kwa kajing trang kajung pi kajing angnut kajung pi kadei bandon tang hanga marwei hato ngidon em kana kajing sneu blei hanga badapi hato ngidon em kana kajing kwa kajing trang tang yaw blei hato ngidon em kana kajing angnut tang yaw blei marwei lada mangamapi ngidang don kajing angnut kajing sneu tenat kajing sneu baha kajing kwa kajing trang ya kana kaperthei kabamut ngimdon kajing it kabapura yaw blei ha chisha ko hanmen ko para kalong kabae ban it yaw blei nadu kadanut kajingi hanrei ukhot yangi hanrei udawa nanga banapi ban it u nadu kadanut jongi baro kabar padu jisuang bangidei ban it u na kad mensim jongi baro kamud ayu kamansim ko hanmen ko para kadei kamon kajunga kajungpi kadei kajing it kajunga kajungpi tang yu kadei karai kajunga kajungpi tang yu marwehi hato mangamapi ngidon em kamon ban it lut yalade hau hato mangamapi ngidon em kata kamon ban it ban sakri tang yu marwei
Hato mga mapi ngidon na em katakaray ba ngaday tang ujong netang jong marway. Hato ngidon na em kanay kajing kamon. Hato ngidon na em kanay karay hakajing em kajungi. Ngi haban kili yala de haganay kasngi kohan men ko para. Ngi sim na em ngidon na em kanay karay bangalong tang jong marway. Om day jong kanay kapartay. Om day jong kiway. Om day jong kajing sngaw tenat kajing sngaw baha jonga hanray karay balong tang jong marway. Nang tapadu jisuang i yaw blay na kajing mut kajing perkat jong pi baro. Na kajing mut kajing perkat jong pi baro. Kamud ayu kajing mut kajing perkat kadai kajing tip kadai kajing kan mau jonga ba jong pi. Kai ke bami na kajing mut kajing perkat kajunga kajung pi kadai kata kajing it ka bau blay ukwa yang iban ai. Kai ke bami na kadon na kajing mut kajing perkat kajung pi. Sachisin kawan biang kajing it. Sachisin kawan biang kamon. Sachisin kawan biang karai. Sachisin kawan biang kajing snubaha kajing sotenat kajung iyo. Sachisin kawan biang kata kajing IT lut kajunga yap kajung pi yo. Kanai kadai kajing mut kajing perkat kabau jisu kwa yang i bangin le. Ladangi dan kajing mut kajing perkat kohan men ko para da kata kajing i jungi yau baro klempep ngila ban i ju nadu kamensim bat nadu kadanot. Ladangim dan kata kajing mut kajing perkat kabapura bangalong tangublay klempep ngila ban ngimla bandan kata kajing i ju nadu kamensim bat nadu kadanot kajungi. Kanai kadai kabau jisu ang haba uang ngidai ban i jau nadu kajing mut kajing perkat jongi baro. Kabakado padu jisu ang yang ayapi bangidai ban i ya ublay nadu kabor jongi baro. Kamod ayu kabor kadai kisap kipong kijonga kajongpi. Kabor kadai kajingla kajingkot kajunga kajongpi. Kabor kadai kata kabamangi ngile hakajing em jongi baman lakasngi. Da kabor met jongi. Da kajing mut kajing perkat kajungi. Da kamansim kajungi. Da kadanot kajunga kajungpi. Baro kabangale hakajing em kajunga kami nakabor. Ngale nakabor. Dain mata kadau. Habang ngakren da kabor kajunga. Hato ngapadan kam na em yakane kajing kren kajunga. Nakabanta ban penpau ya kajing e jong blay. Yole si ngapadan kam ya kana kabor jong kajing kren kajunga ban ik penban ya kana kaperthai. Uji suang ladapi dan kasap kapong ban ruai pidai ban penan kam ya kato kasap kapong kajong pi ban penpau ba pi ik ya blay. Ladapi dei badan kata kasap kapong ban kren pidai ban penpau ya kata kajing ik kajong pi ya blay. Lengba katok katar kajung pi. Lada pidei ubriu ubanang ban i jakiwe. Pidei ban ai kata kajung i kabapura jung pi yakiwe. Lada pidei ubriu badan kasap kapong ban syat. Lada pidon kata kasap kapong ban kersan ban yarap kiwe. Pidei ban le yakane. Kohan men ko para kanai kadai kabau jisu kwa yang abade pi bangin keli halade. Pat ngin pej ngin kpi ahlade. Ladangim padan kata kajing i joblay nadu kadanot, nadu kamansim, nadu kajing mur kajing perkat kajungi, nadu kabor kajunga kajung pi, ngi hap ban pendep yaki. Ladangi kwa baublay un ayangi kita kajing e kajing kerku kajing u. Kohan men ko para token hakane klemat ngin puson yala kajong kajing im. Ngin pej ngin kmi yala kajong kajing im. Jar menta duai. Jar menta pan kabor no jisu. Ngimday banlong arsap kumune ubriu ubawan hau jisu. Ubawan ban keli. Kae kajing eit kabakraw. Ngitip ngis ngutu kae kajing eit kabakraw. Kabau jisu ulai tu yengi haga gospel menta kasngi. Ban eit yoblay bat kumjuru ban eit yaki para marjan ban eit yaki para briu cengi. Ngidai ban eit yoblay kenang boblay unang kerku kerdo yang abade pi unang ayingi kejengit unang ayingi kejengit snai kejengu ngidai ban i ya ki hanman ki para kejengi kenang ba makiruk
kin kerku yangi bamakiru kin pej kin kme yaki bamakiru kin nang ayangi kita kejeng kejeng kerku kabamangi dan kam ha kejeng em and yoro ya Jesus Christ trong nhìn nhánh nhìn plai là cái trong cái chừng ấy Shim ganam bar lai spot nru boy. kajing duai kirungai dong ini duai yo blei kupa jungi bau kon jungu ulakalong ubaduk banwan sakri yangi ban bansu spa yangi ngin bo kajing duai kajing angnut hakmat ublei trai kanrat bamu unsngap unai boringi bang nala susu ban ej ban sakri yo bat kumjuru ban ej yaki hanman ki para kajungi Agam tau pa ku shingi tu bishop shingi kan dok bi katekis pata ka paklet ld kin IT baro shijing im nagam ta ka shing pen im ya lagi bro ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try Nagamata kerempe Kristan chungi pakachinge eight para magi kan kring yang yaki pomlong Kristan panyasna obat kabalang ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try Agam ta iwe pa iwe nangi pengendon kajing klein bat yala ki para chungi wat haba kane kawan ra kajing jenjar ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try Nakabanta Gibril ba lasha kentai no ba kins ngotho kumno ublei ui yaki wat lada barok kiwe pat ki laklet no yaki ngi kerpada me ko try ngiker pa de me ko try Nakabanta Gibril baro ba takaba shem yakajing e ublay kin shem ro yakajing kamen haba ki e yau nikar pa de me ko try ngiker pa de me ko try ngi duai na kabanta gi bapang basutam haga asotla ka perthei badio le se dan gi bapang basutam apa ka ying ka sem ga jungi ki bro ki bangi tho ai bo try on ai ki ka jing koi ka jing khia ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try ngi duai na kabanta ki khon samla shenrang bat kan thei ki hep ki baret yo le se bat kumjuro
kirang bang kilong kami kibangop ha ke jing subha jong kana ke perthei ai bo trai un ai bo riki bakin la ban laj na ke jing te jing khom jong ke jing sneu ngi kerpat ya me ko trai ngi nang yai duai na ke banta ki man simbaro ki bal klat no ai bo trai un ai ki ke jing jathaj bom jikot ngi kerpat ya me ko trai ngi duai na ke banta ke jing suk hasatla ke perthei kam tame ekito giri badan kitmal ane ke jing yakan at naga benta ke jing suk hapo ki ingesem kerpang naga benta ke to ki ingesem ki bapai ki bapra hapadeng ulok bat kalok ki khun bat ki mi ki pa bat kum juro ha ke jing imba marwe jungi bangin yo ke jing suk ke jong ukris ngi kerpat ya me ko try jar hagdanur ke jung pi ya ke man sem ke jung pi bu ya ke jing kwa ke jing trang ke jing angdot ke jing dan kam jong pi baro kokpa ukun jong me ulai yalap ya ke gospel haki baduk badula khot yang ngiru kum jo ban le ya ke jo kam tame ban e ju ban sakri u bat kum jo ban e ya ki hanman ki para ke jungi ya rap yangi ngabis na yangi ban ai bor ban krisyan bangila ban pandep ya kane kahukum kabamel ayangi ngi pani kane daw kris utrai jongi amen kadang bar lai spa nrubusan Toduai ko para bagai jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pedang hunak madu blei pa badan bor baro sa ke jeng ra beram ba kateng ke jengu kai jeng mata yang i ba balang ba ko jengu baro ka wei to pai ki khma jeng me ngi karpat ko trai sa ke jeng terwa bangi wan ra ha ka borom sem jong me
baya kata kebala pendep da kajing syakri jongi an pelong kam tam na kabanta kaburom jongme dau kris utrai jongi amen. Utrai udon rain card but pi Ring God bot piru. to kantu yala ki donot Gigam tu gi shout. tong nai ngui try ublay jongi Kashang hok bot kadai. da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka ba nai ngu yame kok pa ba khoi tam leng ba ukon ba e jungme u Jesus Christ ka tin jungme da uba mela thau ya ki e ba ro yau ba mela pha shangi kumunong penem badunong suspa ubalong uleng do daw men sem ba khoi bat yau ba la kha na ka thei soti kat bau dang pendep ya kamon jongme bat upenyo hame yau paj ba khoi ulapiar ya lagikti haba u sha sitam khnang ba un pathat no ya ki saite saikhom jong ka jingyap bat un pen pau ya ka bor jong ka jingmi pat te namar kata rengkat bat ki angel bat ki rukhoj baro ngi pen bana ya ka borom jongme kat ba da ka wei ka sur ngi ya ro Ayu blaiki pat neng prete sawada kaburam chongme Usana usana Torwa yu blai shachong Usana yu blai chunong En ya ro yu bawan Ada keteng utrai Keng sawada kaburam chongme Osana, Osana Torwa yu blai shachong Osana yu blai chunong Dashisha melong bukhoj kotrai kathamei jong ke jingkhoj baro Namar kata ngikarpat yame topan khoj pan kantang ya kine ke jing terwa jongi dag bapha yamasim jongme kum kamcher halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Haka jukurkom enda lalayabam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya keba enpenmi na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta ke jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Katasin Bami bam yune uku
kuri Ipan raga jing yap jong me ko twai Tada du Namar kata ngi kebapan menta ya kajeng ya par kajeng mi pa jeng u ngi terwa hame ko trai ya kupu jong kajeng em bad ya kukuri jong kajeng pen em ngi dai ngu ai dam namar malenyew yengi ki babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me dag bas nguret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamat bad kasna mukres ngi long ki ba lapanya teli ka wei daumen semba khoj Token mau ko try ka balang jong me ka bala priang setelah ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing e rangkat badu Francis ukpa ba ko jingi ul bad marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki leng do token mau lem ru ya ki henmen ki para shenrang bad kan thei ki balayathya dak bakermen ya ka jing mi pat bad ya baro ki bala khlad no ha ka jingi snei jong me to priang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me To isnei yang ibaro ngi karpat yeme baringkat bad kamaria thesoti bakuj kakmi jong belai ujesa bakuj ukorem jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj ki belapens ngubahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bentalem ha kajing imbom jekut bad benginiro bad pendon burom yeme daw kunjung me uji sukris Dahu lembat u badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ge jing long ka wei jong men semba khuj baro ka boram bar ge jing ro junam la junam amen kum blah hukum yang ngi daw nong pen em bad kum blah hikai ngi dak tin blai ngi nod banong kok pa jongi u ba habneng ka long ka ba khuj ka teng jong me kan wan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khandeu kumba ha beneng to ayangi mancha ka jong bam jongi ka bahala ka sngi batama yangi kerengkang jongi kumba ngi rogi ma bi ke beles new yangi badwad yalam yangi sha ka jing pansoi henry ta panlai yangi na ka bas new to panlai yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbun jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lait barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jen jar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kermen ba khoj bad ka jing wan pat jong nong penem jungi u jesu christ Namar kachung me nalong ke ima, kachung me kabor kaborom, chinom la chinom. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jang ai phi wat pe yaki pop jongi henry ka jinge jong ka balang jong me bad ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ka jing suk bad ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubem bad basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rangkat bad phi Ringkat bat pi. to ngin ya truai ka da ka jing suk iwei ha iwei pad jing suk bad phi Hak mi ukulang brod jong oblay, hak mi bakin no ikipop jong kapartay, sukito yagi balakot, sya ka jeng kawai jong ukun lang brod. Ko kan rat ngam song hok mamanrung apo kaying ka jonga,
han rei soang tang naktin kaman sem chenga kan sakhia he kamat berkasna mukris kan ribat dalam ini sya ka jingam bam jukut. Nishim guna ma ar spa kat way. You nong siu spa halor duan ken hun nangel iden terku da ching swell rin na blinguan kongu kakin leng do shong Alimani yudrai Jisu asakramen Tuhan min ai chingken Jisu pain ngam nong labin kamen ban bam kasnam bandi Shuong aklin panan sakot nen sim kan shu ya mi ban Yuktu angel ngiwan ban bam Bakre hasi kabu Kapor belang ulawanai haki lengdong baku chong Kikti kentang man menyutrai ublei kapli ala terku Ublei bakrau ching i trong lim Nia siêu ngu ching long leng lo mi A ching mayang ching long leng lo Men sim bakut ban kot kerpan Yuktu bat wan man pen gelang Shamet bat snam putrai Jisu Lingdo ublei Jisu bat yang pen royakin apokari chong
to ngenia duai to ai baki sakramen jong me kotrai ngi kerpat kin pendap janai hangi yakat kaba don hapo jongki knang ba yaki ki bangi le niam hakidak kesin nginyo yaki jinglong basisa jongki dau kres utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Ringkat bad pi. ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sembakoid amen toli suk ej basukri utrai da kejeng embabaha jong pi ngis ngongu ya blay Mishim gicing ruai penkut dengan bar saus pak kendai. Maria kanorap ki Kristan. Hagar tengok pa bro kun bamsim makut. Amin. Ini roh Yesus Kristus.